halor ka jingmih khubor dang ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, halor ka jingkynnoh ba ka seng VPP bad ki lai ngut ki MLA jong kane ka party ka la ïehnoh marwei ïa u Bah Adelbert Nongrum hapoh ïing dorbar thaw aiñ, halor ka mat ba u wanrah hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ha kaba ïadei bad ka Lokayukta. To ngin ïa sngap kaei ba u Bah Batskhem Myrboh, uba dei u nongai ktien jong kane ka party, u don ban pynshai halor ka jingkynnoh ba ki MLA jong ka VPP ki la ïehnoh marwei ïa u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum. Ka khubor kaba ong ba ka seng VPP ka la ïeh marwei ïa u Bah Adelbert Nongrum ha ka ïing dorbar thaw aiñ halor jong ka mat Lokayukta ka long kabym don nongrim bad kaba bakla. Sngewbynñiew ban ïohi ïa ki khubor kyrwoh ba la shu pynmih khlem da ïit bha ïa ka jingshisha. Kam shym la don ruh kano kano ka jingpan jingshai na ka seng halor jong katei ka mat shuwa ban pynmih ïa katei ka khubor. Kane ka pynkynmaw ïa ka jingdonkam ïa ki kot khubor ki bym leh shiliang ha ka jylla. Kum ka jingpynshai, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit i la mih noh na ka ïing dorbar ha katei ka sngi namar ka jingbym khlaiñ bha ka met bad kumta ban shu kynnoh ba i ïehnoh ïa u MLA na North Shillong ka long kaba bakla bad ba tohmet. Namar ka jingtmit palat jong ka por long Assembly, kiwei kiwei ki MLA jong ka seng kim shym la ïoh lad satia ban kren ei ei halor jong katei ka mat ba la wanrah da u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum. La kumno kumno ka jingbym ïoh lad ban kren kam mut pat ba ki ïehnoh ïa la u jong u para dkhot ha ka dorbar thaw aiñ. Ka paw shai kdar ha ka por jingpyrta sur na ka bynta ban kyrshan ne pyrshah ïa ka mat ba la tyrwa da u Bah Adelbert Nongrum, ki MLA jong ka seng ki la pynpaw ïa ka jingkyrshan ïa katei ka mat. Ka jingpyrshang ban pynthohbria ïa ka seng VPP kan ym lah ban pyndam ïa ka jingshisha bad ka nongrim jong ka. Kine ki dei ki jingpynshai na ka liang jong i Dr. Batskhem Myrboh halor ka jingkynthoh ba la mih dang ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ba ki MLA jong ka seng VPP ki la ïehnoh marwei ïa u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ.